Ayu ayu blangi priang subai vi shagani galat jing shakri na gaktin kabem ga badan bor ga U Trai ngadan ga khubor na gaktin ga blai halor ga phang ga jingkhot kaba kyrkhieh lasing nong rem na ga gospel ga Loukas kala nong ga khasaw ki khot na do khasan hado arbusaw ka pharsi shapang ka jingkhawai ga bakraw ki pharsi ki de ga jeto khana ki badan jimut ki ba aji kai habagi puri ye ki pharsi ngin yo ike jikai ke ba khram ni ke pharsi ke ban a jikai ngi kumno bengin em kumno bengin ne kumno bengin pendap ike jing tmu jong blai u blai bon sen u kren ngi lyngba ki pharsi ki jito khana habau ko ban kren ni ke khubor shanga ba shabi baru men se ma kho jong blai ko ban ai ke jishai shangi ne ke pharsi kene ke pharsi shabang ke jing khawai ke ba kraw la yato angne bo ranu brio ubala kre ke jingkhawai baula khot bun brio shagani ke jingkhawai kelayo ye ke jingkhot shagani ke jingkhawai ki ba bun ba kelayo ye ke jingkhot ba andala poi ke ga por jonga ke jingkhawai mi ula khot ike shakri ba kinne khot no ike ni brio ki bala yo ike jingkhot ba ken wan no shage jingkhawai bar wang ike shakri ulapha ela ke shakri ke por kata ke jingkhawai mi ye ka ban ong ke ke bala khot to one na bala kre ye ki baro kini ke bala yo ke jingkhot ka banin kong ban wan ke jingkhawai shamba ki aidao ki khlem tre ban wan ke jingkhawai kanja yulada ngaba pingi pen kre ke jingkhawai ni la ai ye invitation cards ni la khot ke brio ke jingkhawai kat ban da poi ke sngi kim tre ban wan kandan ke jingdom mi ke brio ngin smusi na bai kan sa lo tabam kadi sngap kini ke brio sngo ke jingkhot uai na ki uai da wang ala thiet e galing kha ngadan kam bali jingo e ka ngakar pa me pelat janga uai wang ala thiet sanjur ke masi uai wang ala shongkuri mi ke brio ki ai la ke jong ke dao kalawan ra ke jingbitari nu kunra baru wangi ke shakri khilai kumni ru shigalanti ba kanti rep kashnang walam shapo sheni ke beduk ke bakindriang ke bamatla ke bedko siap ningkong wang khilai ong wanno ikitu ke balayo ke jingkhot lade kre na dang shnong ke jingkhawai hendai namar kini ki aidao ki khlamwan sheni ke jingkhawai ukandra wang shakri lai ban walam sheni ke beduk ke bakindriang ke bamatla ke bedko national tiba ke ti rep kanir ke jingkhot ke kyrkhieh ban wan ke jingkhawai da ka balai ke linti ba ke linti ret ngakwa banong hagri ke sungi ke balang ke kanon ke beri ke bala khot ngila yo ke jingkhot ke baningkong shaka dipetem ke jingkala bamot ban shakriu blai mani blai rei ke sungi ke bamata dan shimon ke bala yo ke jingkhot kim sam mes ye ke jingkhawai miet jong kholang bra kim sam mes nawar ki aidao ke be ke jingbon kam bonjam ke be ke eke jong ke pathai hagi singi bakhadu jisu ngi brio kinya bonkam dikikam juga do kinya thong kinya te kinya khai kinya shongkurim kinya pen shongkurim ki ba bon ba kin mes ye gajing khawai ka ba khadu gajing khawai mi jong Trai hagi singi jong ga juan Trai bon namar ki aidao dikiki jong ga pathai uni ukundra wangi ki shakri lek chikel di ba kel di ret walam shapo shini ki baduk ba kendreng ba manla ki baduko kini ki bri ki ba kimyo ke kabu kala ban shakhot shi jingkhawai la uni ukandra upha ik shakri ban shi dong gila banwan ra ne ki surak shnong ke ba mala ke berko ke bakriang wan ran shakani ke jingkhawai hagani ke sni ke jingkhot ke kyrkhieh ki bri jong blai ban mare shi dong gila ban wala me ke berko ke bedok ke bakan riang ke ba mala ke ba dan jingkerman bonalam shagata ke jaka ke putra la ban khre ando jiki ka bible ko na shai kan sapo ke porba sibun la khot kindia la ji Bible kong bagi bak khadu kin salong ningkong di ningkong di salong khadu Trai kwa bangin na maidao yang in shakri yo blai hapring ki jimbon kam ngin bu ningkong yo blai ke jim jami haning gata ki shakri ke la kongo ke la le chi dong ke la ke linti ba linti ret ba ki wan ra khubor shi ukandra ki ong la le kong ba mela hukum rei dang bun chaka ukandra ruang how to shakri hilet shekeli diba keli dilingkha pen bore ki ban shapo ban pendap ya kaying jonga ningkong wang let one yitu ki bala yo ike jingkhot kabar wang khelek walam kabalang de wang khelek pen bor iki bri ki bang wan ke linti lingkha
Nagan tiba bisyam walam siya kanina yang kawai. Penbor dapat persang penkongo, persang pengeit. Poluang habang idan kanina jing semua syakti yang haban ajing kain khmat jong boleh. Ni persang penkongo iki beri baro. Kanina ke por ban persang dikira baro. Ban penkongo ban pengeit ban yalam ban job iki biang SMG ki madra ba kadan ke jingkhot kaba kyrkhieh. Siya ka jela pa siya ka jing pendep state. Ya ka kam ke jong boleh ban walam iki ben sim. Siya ka jibrim bagin dan menta hagada ke jing khawai. Jingkhoi kaba krau haleluya. U Trai khot ini. U blai kyrkhu bi tungin ya Trai lang baru Trai ban pendep. Ya ka jingkhot jublai ni sngi kaba khado. Nagada ka borom jong blai. Amen.